our second presenter, Dr. Ashish Kar, presently serving as fellow and area convener in Teri. Dr. Ashish Kar is awardee of JRF from DBT, SRF from ICAR and IPR, and also a recipient of Arun Pandey Biodiversity Award. He is so far credited with 85 research papers, 5 books, and 5 scientific articles. May I kindly request Dr. Ashish to take over? It's working, huh? This one. Good morning. Good morning to all of you. Step ngai kublai ka step ka ba doga dega ni yo eu ni uslap ni ring ai kublai pi ba fila benia don lang ka ni ka por but shwa bangin ya chakmat nga shukwa ban batai kendiat ya ke ka ba Dr. PK Bhattacharya keren mentan dia batai kendiat chapang ke balai ngi don kam ban penne pensa ya kani ka jing nang jing tip tendrai but ya kani ka jing penne pensa but ka jing borenti ya kani ka jing tip ka jongi ban ya daru ya kani ka jing nang ka jing tip tendrai ka babon napi ki birthday kita kinong ai dawai ru but ru kita ki bangi ong da kaktin pareng ki traditional knowledge holder kamot kinong tip ya kini ki rukum tenrai ki jongi ti iong ba ya kani ki don kam la bendon la penmi ya kini ki an ki kendon kumno bangila ban yada ya kani ka rukum tip tenrai but amdei tang hang ni ru bangiale ya kata andrei ha perthai salon sar ki don da ki an ki ru ki kendon ki ba ki labo renti ban penne pensa ban ya daru ya kani ki rukom tip tendrai ti kawai na kita kilat bangi la ban ya da ki don kalong ba da ka bangi bu jing tho ya kini ki jing tip tendrai bat ka ba bu jing tho ling ba da ka jing tho bat kum juru da ka bangi ring video bangi shondur ya ki but da ka bangi le akum ni labon ka kleng ka saudong ka perthei kila don kini ki jing tip tendra ki bakila la ban penne ila ai nuksaru kumya kani ka jing don yo ni u basmati rice u khau mo basmati mo u ba dei jongkari India ban ngilala ban penne pensa ya kata ka ya uta u jing thung uta u ba ba udei jong ba udei jongka ri India te kumjuru ya ki hakiwi kiri ru ki don nakini ki jong ki an ki kendon ba kilabo te tangkat ni hi ka namar kata men hakani kum kadika project bingi yale ringkat ka BRDC bat kateri ngilawan chapi bat ngilaya lum jingtip napi kadau kalong bangila magikwa bangin bu jing tho bangin deka ki jing tho ki video bat ki dur ru kumju bangila ban penne pensa ya kini ki jing tip ki jong phi bat ru bakin ngila ban ai pateng nakoi ka pateng shi kawai ka pateng henry ringkat ru bat kita ki kendon ki bangila ru ban yada ya kini tangkat ni hi kudai shibon